MLA jong ka West Khasi Hills District kaba ngi don lai ngut mynta hadien ba la pyiah ïa ka district. Ngi dei ban ai ka jingkyrshan ba pura. Ki paidbah jong ka West Khasi Hills District ki la lah ban ai bill ïa ka party NPP ha u snem, ha u snem 2023. Namar ki la shet kylla ïa u pud u sam jong ka West Khasi Hills District. Ngi lah ruh ban ai bill ïa kita ki bym kyrshan ïa ka reservation policy. Ka dei ne em? Ki nongïalam ki jong ngi, ngam pat ong ïa kine ki lai ngut ki MLA jong ngi la ki kim pat shet kylla ïa ka jaitbynriew jong ngi lehse halor ka reservation policy. Hynrei ngi peit ynda la poi ka special session lane ynda la poi ka session, la ki kyrshan ne em ïa ka reservation policy? Lada kim kyrshan, ngin sa pyrkhat kumno ngin leh kum ka ri ka jaitbynriew.